Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan nakata ko jing snew shaba pala jong surok National Highway 6 ka khasi Students Union Narpu Circle lambat ki wahesh nong jong kathan Narpu haka arpan riu tarik unai tung arja apulai kila ujor ha Deputy Commissioner jok East Jante Hills District bad dawaru badeban maramat hapo news ngi yagani ka surok lada ki bor sarkar marka National Highway Authority of India kimla ban lei ai ka KSU bagi wahesh nong kila rai ban le dak bating e wat ban mi surok Nagliang jongi ki Arkanun nagliang jong ka KSU Narpu Circle lambat ki rang bach nong ki badan hapo ka thai ni ka Narpu ni mata ka singil yo ban ya summit ban bu ya ka memorandum au Deputy Commissioner jong ka district jongi ka Eastern District ka memorandum ka bangila bu kolong halor ka jinglong jingman jong surok National Highway 6 te la ban pukemau ban kaliang jongi kum ka KSU lambat ki ramba snong ki badan hapo ka time Narpu jongi ngilio ban khot ya ka jing kendulang ka join meeting manhak ni ki tio goldap ka arpu tarik mentau benai Julai terus nam arjar kulai kene ka jing khot ban ya kendulang mangi kum ka KSU lambat ki ramba snong kalong banyatai banyakran halor ka jingsnu plakpot jong no surok National Highway 6 te ka jingkli hangna ni ko aban kli kalong ba balai hadu kana ka sarkar kam yo imo ya kana ka jingle bang ka jingle klet ka jingle bom setnyo jong ka National Highway Authority of India yaw no surok ba ban yo iba ka jingsnu surok kare nadu no te na thanman kre chalu sha rata sharam leader kaya kena ka jingle jong sarkar haba man kasi ketika toll gate ke badan halum senong ki krong kajna ya ki krong kajna ya ki kali ki ba yet sarum senang te kaya ka jing kena sei ki bu ya kutu bisa te dehlo ka nawrim bangi ngimla asu bania sha ya kena ka jingle jong ka sarkar ka jingle jong kana sai kala ban ben sepat put nama ba hatang kilometer pinyo i dak katno tali ki kali ki sniu hapo atang 10 kilometer pinyo i katno tali ki thwei lo kha kinan ki thwei ki ba long kum kinan dok ha te ke kana jing le jong sakar khoi kamri ka kamram jong ni kum ka seng kamri kamram jong kina ba song bapli bakin mi la ying ban sim ya kana senjam andre penbo rengi bangile na maradang nim kran e ni syothu ba kordit ka jing tim ka long ngi pai ba te na mar ka jing suk na ka jing sen ban ni perkhat na banta ka jing khia jong pai ba ni perkhat na banta ka jing e jong pai ba khamtam bapli ki tu ba pang ba stam te kin le kum no dehelo kana rim nyimla ban chupet ni ai kana jing tho chau dip tu sor ba on forward saka NSI lada session kanong lada ka sarkar bat ka NSI kintre balle ai mangi kumaki isu lam bar ke jing slok tilang jor kira ba chang buron apo ka thanar po ni haban sim yak senjam ban berkat ya kana kam session ba ka jing tho jing ni ngila da bu sai ngila karan sai hang tu ba ka NSI lada ka marmot yo strok kamre ban su marmot tangdep kamre ban su jubret tang ki mau ba bret da ki ke tang ban yak ki nong lek nang wan lang ba strok kimla ban yak namar kalong kiti ka strok talada ki kwa ba strok on ba ki de ban marmot kat kum ka jing dawa jongi ar ko nong ka jing tho ki bang de pai tang ka ta he